ku belai pi barok season 4 ha kani kapor ngai ngo u belai bo ai ngai kalat bang khat sombaha biang pi we barok ki para bangai ki jongi ki bapet ha kani kapor ti khat sombaha biang pi khamtam kumlu bersya skor ha kani ka kintak baminta leng ba ki program ki bangin sayo naki hap ki barit ki jongi naka balang nong po te kani kapor to ai bu bleng kur khui pi barok ki bersya skor ban snap ya ka ktin jong ublai lang ba kini ki khana ki barit ki jongi to bleng kur khui pi barok lang ki bas ngap bat pelut por man la ka tayo la ni man la kapor ka ba ngi don ya kani ka program ka jongi te kani kapor ngana pen slam ngin ya shkmat bat bang kwa bani thu pi ba minta ka sngi ka program lani ka team kamat pedeng ka baki hap ki barit ki jongi ki don ban yasan lani ban ai shpi barok ki bas ngap ya kani ka program ka deish pang called lani la khot lan kaba khot kumno la khot yangi khamtam yangi ki kristan ki ba im na kani ka prathai ha ka bangi im lang ba ki breu ki ba bonja ki breu ki bha ki don ki breu ki basniu ki don ki khana ki ba bha ki don ki khana ki basniu ki don ten re ka shong ha ka jingmat jim prakhat jingi we pi we breu ten re ka ek ba sotana ha kani ka por kalong bang habangi simpat na ka bible na ka tien jong belai na ki rom kalanong ka bakhat ar bat kalanong ka ba ar ka kran syapang ka ong bat tuwat pen siriam rengkat elade bat kani ka prathai henry to pen kala dor no elade ken da ka jing pen thamai ya ka jing mut jong phi khnang ba phini atep ba kumno ka long ka man jong belai ka ba bha bat ka pen sngo bha e bat ka bajanai de ka no ka long ka besut nat bangin yo sngo ye kani ka khubor lang ba ki khana rit ki jongi ha kani ka por ba benta ba ngim dei ban pen ya siriam ya lade ba kani ka prathai na ma bun sin ngi i dap te ki jing sngo bha ki jing kamen henry ha ba ngi phai pat sha ka kam ka jong blai ting tang ni sngo thaj ni song lwa ni ngim dan kaman ban trai na benta jong blai bat kumjur ki kme ki pa nga amen sim ye phi ba kumno phini kai ki khana lai ki khon ki jong phina do ba ki dang ret compare la ki long kumno henry to a ba ktin ka jong blai ka don ka jingker khu na benta jong ki bat jong ni ri we pi we baro na ma belai na ma shisha la dang im kum ka prathai ngi ngai skam ba ha ngin yo aka jong kane ka prathai henry ka basungsi ka long bangin do na pat ya kata ka hima ka bau blai ula pen kret na mata jungi to ai bangin bangin long pher na ki we ki jai ben riu na do bangi dang ret khamtam ki khon kristan ba kin long pen dong shadong khamtam to ai bangin sung tho bau blai udan ka jing ai so baha na mata jong phina do phidang ret lani dang samla bat hado pinda la he la san ru kumju udan ka jing ai so baha na mata jungi we pi we la ka long bangin shukran ngin ruai ngin duai ngin lum ki jing ai ngo ki jongi lani ngin le ka no ka kam ka beri em ta jung blai ka dei ka jing ai song baha ka jong blai ublai khat shibo ni ki brio ki bedan shibon ki jingduna ha ka liang ka jingmat prakhat lani ha ka mat ka phat ka jong ki henry ublai upai ya ka do not ka jong ki kino ki bakloi ban tray na benta ka kam ka jong blai ublem kur khuingi barok lang bat to ai ru yangi bangin long ki ba pher na ka ne ka prathai bangin em kham pher bangin le ka man ka baha ka jong blai but ha ka ni ka por na ka ba barok ngin pendam ki khle ha ki jingduai ki jongi Pokpa jungi bableng sesian aingo imene ka por kuble shibo jiran kat ka jong me haki sngi gi balit no baro atrai kuble shibo ne ka por ka dong idap lagi so tanat abangin yo ngene program nan ba ka ne ka team ka bangin ya yo sngo lang ba kini ki hap ki baret ka ban ai yangi ka long bala khot yangi ban long kita ki ba pher na ki we pat khamtam na kani ka prathei ka bangi im atrai to yarap mingi bangin long ki ba khoi ka kum kaman ga jong me ban le ka kam ga jong me kir khui ki hap ki baret khamtam na do ki dang ret hadu bakin dala he la shai si ba ka ei ka ba ki le ka ei ka ba ki yo snow lang ba ki jing kai na ka ten ga jong me kani shong sa ado not ga jong ki khamtam nga duai man ta ki hap ki baret baro satlak ka prathei ba kin long ki ba smart ki ba duai ya me atrai malai sni malak ka por kin long shisha ki ta ki ba pher ha ki jing im la hagi kam ki jam ki jingle ki jong ki bambal la kasi to ai bangin pendut ka pon meta jong me batang shame hingin ai ka buram bat ka jingu shame atrai to men map ki pop ki la jingi baro ki ne adwa nga pan ka teng jisu na panem jongi amen balak ni ka por pat gan ai no ka por sha I idon la idor makdo bat ki para ki jong I na menta ki jingrai Coming for to carry me home.
Kubli sabatanya pi bara nga ai ka jing ai ngu ba jing ya ro yu blai ba ula ai kane kalat mat kane ka sngi bang ini i kane ka sngi ban mane bet ban ya sam ki jing ba jong u ngapting subai pi bara sha kane ka jing seng jongi jong ki khna kade ka sngi ka bakerpang jongi ban sedang ya ka jin seng tong in ya rai jin ra bah news pa ar phuwe thao tâm ai đó nó cho nga able ba bên tâm ai ga men xin cho nga thao tâm ai đó nó cho Hakane pangin yo jing pilia sedang bat ke jing dua sedang na inatnya liria. So bangan dua dengan pilia sedang naga sisi ka ba ningkong yo anes kalenang ka ba ningkong ka dekat ka ba kendai ladang ni plai ki pop jangi ulang uba yaine bat uba hak bat map na ia kita ki pop jangi bat ban penkhut yangi na kabam hak bara taina doi ko pajungi ba menen ko ble sibun ya ka jing don ka jume ya ka jing ba mana ka singi to don ka ro ka ne ka singi ka ba karpangi khna to ai ka ne ka program kan long ka ba ya bet na ka bol jume ya kine baro apan ngabu karteng ha ka karteng jume aman Nga kwa ban ai kube inatnya ya ka jing pilia sedang bat jing dua sedang jong pi. Hakane apa nginyo ka mission story na ipitingan lang nang sit. Kubli sibun era bat kasabatan masuk bakmenya pi baro menta ngilapoi saya kasabatan basau jong kane ka kuatar balai jong usnem arjar kuai kajing itu kana mission jong ya kane ka step ka dei sepang ker tawir da kajing it bat ka dei kajing itu kana mission sepang ka channel dropper kalasan hakalong jing ka badon hakawei ka sinong rit kalau ilut ya kajing di kiat kajing di drugs jikerni bat kajing ya syok man la ka sengi bat kajing penyak berubun sin kita ki baro kilalong kiba kendrei barabor akan mau baki beriu kilabu dan rakper ni jingker saudong jongki school Henry kata kam syam lakhang lat ya ka kiat ki drugs bat kijing yasyo kijing adat Bandung syapok kam ra kelas ki kenhun runar ki penlong ya kijing yasyo bat kijing adat baki wanra ya ka kiat bat ki drugs sapok school kata kala jia ka por bangadang puli hagi kelas ki bakham cendeng teng
wat banyat na jaka yang bos syadu sying tang marui hi kamlong ka basingan le se kata kalong kadau bale ime bar inana jong ka channel kilarai ban wengno ya i na ka skul sarkar ban papat ya ka syaka skul ba punya da kirusimet kajing thumun nongkong jong ime jong ka kalalong ban pendrung ya ka channel hakawe ka skul ka badan ha New Mexico ha USA Henry ka kerteng jong ka kelabut banyak rungtang lada ki badon kerteng aswa jong ka kinwan syong skul nang tate kelabut ya kejimut hakawe ka skul pat ha New Mexico Henry kam syam layo lej ang taru nomor kade ka skul ka kusengi bat kum ta kam don hostel na bantai jong ka channel ha ka bakut ime jong ka kilayo iya arngut ki bahing jong ki bala pak skul ya ki kun ha Halbrook Seventh-day Adventist Indian School ha Arizona ha skul ka ba kham cengai na kaying jong ka channel Henry ime bat inana kilarai ba kum ba kanlong ka skul ka ba bhatam na bantai jong ka channel kalarung ha skul ha ka kelas 9 ha Agos ar hajar sipau nengkong kalalong ka pasitom bah ya ka bancengai na laying kam syam ladon kanu kecing ban le ya ki hostel kum ka basat jaj bat pun khoi ya ka kamera bat ban sumada ladi tangkawe ka ba kamla sutenat bat kata kadai ka Bible class kala lit jing seng teng menchua bat ki kemina jongka Henry kala letang nomor bakim sya ya ka bansyong bandon martang marwe ying kita ki kimina kelayalam ya kabun ki ying mani bat ki balang baper wat sya ka vacation Bible school ru Henry kam syam lanang kumno ban pule ya ka Bible hal bro kalong ka pas ngul eranya ka bakam tip kumno ban pule ya ka Bible ha ka school Kristen Henry suki jai kala sedang bantip syapang Jesu bat syapang kumno utrei ha ka cing im jongka kala ai ya ka mesim syau Jesu sausnya madin kala pendep ya ka cing pule Halbrook Indian School kala ya biteng ya ka cing pule sa Arsnem ha college Henry kala le pat ya kiwe ki kam ha ka cing im jongka kala khambun kam bat kala jengai nau Jesu bat ya ka cinglong kum ka Seventh-day Adventist ha ka we ka por kat pa ka channel ka dalit jengok ya ki parlok ha tegas kala yo khubar ba inana jongka ibalong kum mitra jongka hi ila sitom jur bat i ha ban le ban sa hospital ha Phoenix Arizona bran kala le da kaling sun ban lit pe ya i ha singi kha jongka kum ban penmen ya i kala pelut perbun singi Henry singusi ila khlat no katu kat ne singi hadin kata tang cipor hadin kata kajing khlat jong inana jong i kala mi kum ba phet na laying bat kan lit phai tegas Henry kam syam lang delong kabru ko basubha haba iwe iparlok na Halbrook ila pentip ya ka ba kala laj kawe ka kam ha ka tek first ka sneng komiti ka badon ya kinong hikai kum ki khot jong ka ki ba bishar halor ka ji peniat ya ki ha ka chaka pule khnang ban pendu ya kando ka jing sngeu ni ka jing wanra ya ka jing pha lajan barok ki jaka pule ha USA ki don ya kum ka ni ka tek first jong ka school kala shim ya kata ka kabu ha ka jiwan phai jong ka kala trekam jan bat ki khana puli bat kata ka pesngau bhamen sim ya ka ha ka snem ka babut kala lathung ya ka kum ka scholarship coordinator kata ka ba penyakendu ya kitu ki ba page bat ki badan kam ya scholarship khnang ba ke ki ba ke ha kata ka kam kinlong ki bayat ben kachingon phai bat kaching ai don
hal buruk kalapan kala ya ka jing im jongka haki babun rukom bat ka jinglong ya ka jinglong ka ka bapen sengu pela bantip baker tawyar ya ka da ka jing ik kubli sibun ya ka jingin siau sabatan bakhat lai mapilates bun lai sne mensiwa kabala yara batei ya ka jaka kilan met bat ka jaka ajing yara phalor ka kot ka khia kaba la ainam ka New Life Center Halbrook 7 Day Adventist Indian School ka jingkin siau jongpi hakani ka kwatar kan yara ban pendep ya kane ka jingtei bat ya ka jaka kaba on yarap ya kibriu kiba sengai kiba sitom krong snam kiba pang sini bat kiba sya banjur haka jing si bat jing jenjur jing kwa ka jing simti ala ki jing im hapring ki khana bat ki samla gitrai ri banadu hendai kane gade jing tu khana mission kane ka step kulis Ngako ban ai kube ye I pintingan lang yan nong se ya ka mission story jong I. Hakane ka po ngin yo lum ki jingin show. Kat badang lum ki jingin show ngin yo ka jenroi kerpang. Na Isya basuk lien bat Alisha. Beli sa ka di baro kat ka jingwai ka dei na jiji di baraya. Kubi shibun ya I Alisha bat ya Isya basuk lien mentana ka jenroi. Ubli dang kuy pi baro arngut. Hakane kapor ngin yo ka jindwa jingin show na I dame en buk juria.
Tongin ya dua. Hukpa jungi babda. Long ubak khoi kaceng jung me. Aku beli subung hukpa ya kajing. Don ringkat jung me ha kajing em jungi baman nakasni hangne kapor ngi dua ya kajing aingu jung me. Karku ya kajing aingu jung me. Utrai kenang ban yo ya ban pring pria ya ka gospel jung me. Amen. Kubli shibun da men bak na ka benta jin dua jung pi. Entang nginya lagi ya ka kelas na ipendap bada bat ibanket. Hanya ka klip mat ngin ai nak ko porsyaki. Kubli sabtan pi barok sai sinpat ko man pria subai pi barok ki bapet ya kane ko online worship jang kabalang nongpo ngit scam ba uble dan ka kubor na benta jong piwi but ngit scam ba uble un ai ni ka bor penyela ban pesutu ya pi but to uble ndar ka lang banyi kat banyi dah sedang ya kane ka kelas ke junyi syabnya cakmat tu nyin pendam klik jing duai ko paji bab neng ko ble shibuntra ma mila dan kat lang ni minta kita yo bala let bat dan kat lang banyi kat bandang sedang ne kelas junyi dan kat lang bat nga bat di pendap bat kumju bat i ban kit dan kat lang ta ai bom sim jomin dan kat lang bat ni kenang try banyi la ban ya shime ne ka kelas bakanya bet ya renti dan kat lang baru bat kitu ki bapet na ying bakinya sngo ya kubar ka ba me la kwa ki ban sngo dan kat lang bat ni na bakine baro apa ne keteng jisu minta mensyukur amen. Mentaka tayo ni la poi siya kalnang kabasau ka keren Jepang ka dor jang ka jingja tat tunya pe kindet Jepang ka ne ka dor jang ka jingja tat Syab nyet chata tu nya puli ya ka dekat kan mau ka bala sim ni kisam nang ka basan puwe dekat ka baspo ka boong tu pelong ya ka do nut ka batamai hapo janga a oblei betu pen tamai ya ka mensim ka babet hapo janga to oblei ku ya ka ne ka dekat kan mau ka jonyi te benyet cakamat pat ka ban kili ni pendam hatu pijudan am kapor ba piso mak ba pisu kwa benong marwe ba pis ngolong kenja ba kwa benong marwe kenang ba amdan mano balak ban pentut ane ban penuit ya kata ka ba pikwa beli sibun badai ke jengkeli ke jengpi te hoj teng ngijudan kata kapor bangi kwa bandan ke jika ka bakenja kamtam kiba shondukan yoi kumki sibun kiba nadunar kuma piru mangi kiba shondukan habangi shong surok ni snotang ye kijing sawa kijing hon jeng kali ti kwa teng ladangi sngo that kamet ru ladangi thia gimji yo thia bahan mar kijing sawa palat jeng kali te teng ngi happy bandan ke jika ka bakenja khnang ba ngin kamlat na kijing sngo that ban bangin yo thia bah kumba kamat preng jinyi minta kasngi ka keren Jepang ka dor jang ka jingja tat haba ong ka dor jang ka jingja tat lada nilet chak kabar jong ka ne ka nongba ka jonyi ni jusiam ba kibru ki jutrei arpsau kenta bar beki hab ban pelut ya kapor jong ki bar arpsau kenta kim judan por watang ban thia aru hendrei ki lada ki kwa kata ka jingja tat la ne beki kwa kata ka jingja ya kata ki jingjar jar ki hab ban da siu da ka dor da ka bakilit sa caki jaka ke bala haban dasiu kum ki hotel ki restoran kum tai ter but what haban nyilet tang haslong ru ni ji ba kidan ki saimbet ki betho nohan please brai pitharai ba ki jutho nohan please haba ki tho nohan please kamut ba nyin dei ban ai hon ne ban halal ne ban ya halaki kali haki surok khnang ba kitu ki bri ki badan haka hospital kin yo ya ka jingjar jar ba ki yo ban pin ja that ala de hindre haka da kata yo pat nya pe pat kin dia chapang we ubreu ubadan ya ka donut ublei kumno usyam ya ka dor jong ka jingja that Banyintip ya kane tunya poi sya kasingi ka baningkong.
Karena kasi ningkong kekeren sepang thai bat jerem. Hindrai shua kata kwa ban kelib yang ipendam. Mana tahu beriu ubanyin ya keren mentaka singi bersih singi. Katkum naga kot dan nong hi ka kejing keren kejongi mentaka teo kedai bet sepang jong u David. Kumba piong ba kamat ba mentanya keren bet sepang u David. Dan kwa patte ban keli kadan ayu patte kajing mut ayu patte haba la tho thai bat jerem hakane kal nong kejongi. Thaj bat jerem. Hane ladangi perkat thaj bat jerem ladangi perkat hagawi kerukom kadon sibun kejing thaj bat kejing jerem. Handrai ladangi pai pat chene ka kot nong ka ba nginya pule mentaka teo kadai ba let's say u David hakato ko por u don kejing sungu thaj bat kejing sungu jerem hagamet. Nakataka daw simla late bat ki sipai siya kamadan thama. Handrai uladon hake hima ka jong u ha Jerusalem. Dese u don ni kata ka jing sungu thaj ka jing sungu jerem kamet. Nakataka daw la ban ye late bat kine ki sipai siya kamadan thama. Haba piong bo David uklam la let kata ka thama ka badon. Ke epat kajing percaya lane ke kajing ke epat ka bajia yu David. Haba usyong hakata ka Jerusalem. Haba umlet kata ka thama. To kejing pensya hi kabawan hau David hakato ko por hakawi kasingi laong baman ba udang yat kai hajrong ka tunumyeng janmit but kat ko mga jogjongi ngin ong ba hajrong teres knamang ni sutho ong ba hakawi ka janmit la yat hajrong jong ka teres but ulayo i yakane ka breu but ka kerteng jong ka kadai ka Betsheba. Tekum bangi barohi ngilatip ikan kejing tu khanas panjung David bat ka Betsheba ba hadin ulaya poika bat ka bat kalapun kun ru na u bat kani ka Betsheba kadai ru kalok jong u rang ba sipai jong u Uria uba ubreu uba shani abha jong u David bat na kejing bomdon jong u David bat rangkat bat ki rang ba sipai ka penlong yu ba un kan wanra ya kata kajing pensyoy bat ulangop kajing pensyoy bat ka Betsheba. Habau David ulale kita K-pop ke ipate kumno pate ula persyang bentap na kita ke pop ke ulale. Tau David hi hang ne ula persyang banle ya kibut kijeng u bakumno unla ban buri ya kene ke pop ke ba ulale. Kabaning kong kaba ulale kalong ba ula pa ya Uria ba unle seying bat ka Betsheba. Handrai Uria pat sim lale ya kata. Nangta kaba arpat u David ula pendi ya Uria dagi kenja jengdi kaba buaj. Handrai namar kejing buaj palat kejeng u ula yo thia hangta bat sim lala syuban lej seying. Te kata kasin ba aru u David sim lala ban pengop ya Uria ba unlej seying bat ka Betsheba. Te hakasin ka balai ula peniap no ya Uria kenang ba unla ban buri ya kane ka pop ka ba ula le. Katkum kene kajing ya tu jong tu khanas pa un David. Ke pate ka jing maham ka banyi de ban pat ane banyin shim na kane ka jing tu khanas pa un David. To ka jing maham ka ba yo lamba kane ka jing tu khanas pa un David kalong ba ngiyo iyang ne ya ka nuksaru na u David. Haba ule ya ka wei ka pop te bantap ban buri ya ka to ka wei ka pop u haban le sara ka wei pat ka pop. Te hang ne jing maham yang iru kalong hakata kerukom ba haba ngile ya kano kaba ngim de ban le
Bat bangin buri ya kata tengi haban le sakawai pat kapop bangin laban buri ya kane kawai kapop. Kuplay shibun pendap bapila ai ni kena kasih ka beningkong bat kapila pestu kambhai ni kena kasih ka beningkong. Mentapat nya puna sya kasih ka baar. Kasih baar ka keren syapang kersiu tia. Te kena aku ban poina sya iban ken. Kamut ayu terai kersiu tia. Hato kamut ba email ane ipa ane kimen para jeni ki kersiu ni hakapar bani tia lane kadan da ka wepat ka jingmut. Kat kum gaji sutu jong pi. Kublish bun ya tu kajing keli. Te kat kum kajing sutu jonga hi kalong ba kajing kersiu tia omtang kajing kersiu tia jong kimi ki pa yangi. Andre kajing kersiu tia ang ne hi kakan ba spang kajing long makan jam sim. Kumbai keren pendap ne kat bau David wele ban buri ikipop ki jong u. Andre ujisu uyele ban kersiu yo David ban ki na bau laburi ikte kipop ki jong u na ka bau jisu la pendan kam yo syakri jong u nathan ya ka bau kersiu ya David da ka jing kersiu tia ka bakan jaman sim. Beli pat pitarai ba unathan ujit ban ya tu da ka jing tu khana haka jaka ban kedo bat ban peleran ya David marmar. Hai presibun teu unathan ni lajin banyak tu da ka jing tu khana haka jaka ba un kedo lane ban peleran ya David marmar namar banengkong kelong ba David ulong unong syarai lang brot bat kamat ka baar kelong ba haka jaka ba u nathan un penleran ya David Andre ngi bat ngistu ane ba u David de ban buri lane ban tap ik pop ki ba ulale haka jaka ba unle kamta udi ban wan ban flash au jisu bat pla ban yathu ik pop ki ba ulale lane ulapan sosi au jisu khnang bon sai ik pop ki jong u da snam ka bakordor ka jong jisu te kide gini giman kat kum ki jing suthu ka jonga habang yakran spang jong kamat ki jing kersiu tia hagane kasngi. Habau David ula sutu ba ulale shisha kita kipop ba ula pensusi ublay kumno pat blay umpan map na u nakabat shiba bat ba ban pan map pat na u bat ban nyatu ba ula di show tau nang penyap briu blay pat u hagane ka kot la thok ba u David upan map direct na ublay hindre om ba umpan map nakabat shiba. Hoi lese David ulade ban pan map nakabet shiba Andre kangne ngi ibau David ulit ban pan map no blay namar David usnguthu bahadu katno kajing mong lana kajing sungsi kajong blay ya bau David ulapan sungsi au blay dena kata kadau bau David ulale ban pan map ban play ki pop ki jong u sya ublay namar ba de ublay balajit yu David banlong usim dena takadau bu ublay ulali dina kata kadau bu David marmar ulali ban panmap bat bandem sya ublay bat kumjur kalong kanuksa yang abad yapi habang yepet akan ngi ba habang ile kino ki pop ki jongi laning lapan sosi kino ki benta ya ublay ngimde ban leran ka caka bangin leran lana bangin buri ngide ban le bat ban pla bat ban panmap shoble ki pop ki bangin lapan songsi au akwa bangin nya phailang saka kolnong ka jungi ban akwa ban pule kane ke benta ka basong tenat ka jing hikai yangi UPW ne kalong ba ngan pule kat kumbala tho u David utip bakapop ka ba penlong ya ka donut jongi ban om yo jathat kadai be
kajing le persya jongi ya ublei unong thau bat unong siuspa ngi penmong ya lade ngi kta ekiwe ngi wanlam kajing le ran ya kajing long ying ne kabalang jongi hendri hakabakut ngi penmong ya ublei bat sakawe uprek hakading pna kabakado syabeneng. Kubre sibun bangkit bapil ai ni tu kasi kaba ar kaba so tenar bat kaba syai ni dan tapatnya nyapu nak sya kasi kaba lai ke keren sepang lamap bat laklet te aku men poi si pendap kamut ayu lamap bat laklet kat kum gaji sutu jompi tau kat kum kan hi ngin teng na kajing keren kejong bangkit mene ha kabang iyo i ba ublei ulapha lang ba unathan ban kersu thia ya David na kejing long pop kejong u te hang nei ladang ipulei kan ka sabas kul kejong i lap ba u David ha kan ka por lang ba kejing keren kejong unathan u yathu how David ba duang ba naba me penyap da ka white lam meru menyap ha ka white lam ban namar ba me sim ya kalok jong kiwei kumtaru ya kalok jong me onche sim hakiwei hakmat jong me nak taka daw u David hakane kapor ula dem lagi khoseu bodop bat ula penmap sau blei te hang nei ilap ba u blei ula keren ha unathan bat unathan ula ong hau David lamap ya hipop bat ngi kaba sutenat hang nei kalong ba walau David ula le yakini kipop kiba sirkhei hendrei ukloi pat ban panmap na ublei mat ka kham sutanat ru kalong ba ublei ukloi ban map ya u David wala ula le pop kano ru haba ula phai se ukloi ban map te kanuk sa yangi hangne ru kalong ba haba ngi we pi we ngi le kano ka pop ngi de ban flash ublei mat ngi de ban panmap na ublei bat ublei un map ngi pop jengi bat un klet ru ya kita pop kiba ngi la le haba ublei ula map yu David ba ula klet na kita pop ka ba David ula le hatu kadang dan pat sa ka pat te ba David udang da sngu dan kam bat ba utrang ba pan na ublei aku akan keli nai bangkit atau ke ipat kata ka jing terang na ne ka jing pan ka bau David udang pan hau boleh ula map kita ki pop bat ki jing bakla ka bau David ula le kuple shibun te kumbang ila keren na meneng iba ublei ula map bat ula klet ki pop ka bau David ula le henri la ringi phai pat khandiat jak sam kal nong basan phuwe ka khot ka ban kong bat ka ban riu hang neng yu ipat ba u David utrang bat budon kam kajing pen thmai no ble ngi iru ang ne bo David umshimla hulan umshimla sungubiang ya ke bo ble ulama po unring ibu David ane utrang bat dakwa apan bau ble bon pen thmai yu David te kumjuru kajing kairu yengi kalong hene ba ngiru abangi kembali laong pendap mana ba ngilap le gipop gijongi la ngilap pensusi ublei tingilap panmap no blei tu blei lama la klet ipop jongi hendrei kumju yengiru kalong ba habangi le ikino kipop gijongi dan ngi pensusi ublei ngidon kam bangin panmap no ublei bat sakawe ru kalong ba ngidon kam hiru ban pan no blei ya kajing penthmai kenang ba ublei un penthmai iki mensim kejongi lan iki donut kejongi iki bangila pensusi naneng iki bangila le iki pop kejongi kubre sibun bangkit ya tu kasi ka balai mentapat nya pun nak kasi ka basau ke keren sepang ba penthmai habanyi i bat ni tip baba ni pe ik tu kisi ki baladap ni ibo David ulale ki pop bat ula undre uble ula map bat ula klet na kita ki pop bau David ula le undre aku ban kelipat pendap hatu dang dan saka bat te bau David bau udang pan hatu dang dan ke bau David udang pan ane bau udang pan no ble bau sungu dan kam
Tungin teng na jing keren kejong i bangkit mana bala sim nas ka sam san phui kal nong ka baning kong hadok bahan riu hang tung yo i bau blai hang tung yo i bau David upan hau xiao blai ya kejing pen thamai te ladang i phai pat cha sam san phui kal nong ka bah nyot haduk ka ba khat ar haneng in lap ba u David upan sa arteli bat kawai kelong upan ya gejing pen khuj kaba upan dan kam da kantin hesop ya kaban pen khuj ya ki pop ki jong u bat kaba arpat upan ba unyo ya gejing kemen te ban kersian ya ne ngin ngakwa ban pule na kan ka kot nong gejongi kantin ki bong gomne lese kanyarap ladang isngap ya kane gejing kren yathu yanga balamap ya gipop janga khnang bangan la ban ledrong biang sya kajaka kentang ha kabangan yosngeu ya kajingkemen bat jingsung bha jong kito kibawan ban mane yame Hat kalong siya kabasutunat ini haba niya sngo ba ublay uklay ben map ikipop wat haba David ula pensusi ya da kabaki kam ke bashir ke ulale henre ngangit kam ba ublay uklay ben map ikipop ke banyilale dan na prenjo pi ki bapet ya kane kila ben sngo ba ka pop ka banyile ublay ula map henre dan pat kabanang pat anyi tengah ko pat ben kelina pendam Lingba kan ka jing itu kana ka pat banyi la banyin bat bat bakan la banyarap ini ban klet no ya kita kipop ka banyi lale. lengba kan ka jing itu khana ka jing rap ka bang yo na kan ka jing itu khana ladang i pej ya ka jing im ka jing David ho chi cha ulale ula penkhen yi hukum ka jing blai kamanikong ula klaim nang ta ula penyap nang ta ula sakhilam leru bat kiwei kiba ula le hnrei kabasu tanat pat kalong ba u David haba ula le yakini kipop ukloi pat ban wan phai se ublei baladang ipej katkum kasam kalnong kabasan phuai kadkhot kabashpho hang tu in yo i ya katuka hang tu yo i ya ka jingrai ka jong u David ka ba ngi baro ngi tip ka ba ong thau thamai donut jonga ablei te kanuksa ka ba ngi yo lengba ka ne kalong ba yangi iwe pi we bat kumju i phil ki ba pe hala ki jong ki sam ki jong phi wat la ngi lalong kum u David lese don dang jongi ki bala thok ba chukor ki bala le sibun ki hukum kibala palat ya hukum ke jong ublai hanrei kanuksa pat ka bangi yo i lengba u David kalong bangi de ban kloi ban phai che ublai bat ublai ru unmap ya kipop ki jongi Ai kubli pendap bala ai ni ya katuka jing sneng ba katuka ba nilai kelim tan bat mentapat nya poina sya kasi kabasan hakasi kabasan nin keren sepang ka ba palang ya ka jing syai ublai Benyak kemat ngan pule kot kum ba la to ang ne ko ong lese ke ai ka banyi jule hadin bala lait na ka jing syam basngusi bat ka balayo mat ya ka jing map kalalong ka ba persya ban klet no ya ka ai ka balajia ka jing kan mau ya ka jing syam ka basngusi kalong ka ba penpang do nut sisya tengah ko pet ban poisya iban kin ka ka ba u David ula kwa ban le ya ka ba ula syam ya kiji susi jo u Teban jubam ikene ka jingkeli ka jong phi ngadon ko wi ka jingi thu khana bat kene ka jingi thu khana kade ka belajar kari Japan bat ladon ko wi ka factory bat ka kerteng jong kana ka factory kade ka kinsugi bat Karena ke factory kalum ya ki bilor ki balapaj lani kino kita kitiar ki balapaj bat andal ada belum kita kitiar ki balapaj baro bat ki lapan thamai lani ki lapan bahab yang sasisin na kana ke factory bat ki lade bat ki deru ya ka dor ke barem dor bah te kumjuru
kajing ikai bet yingi we piwe hane kalong ba ngi ngabat pi ngidi ki we na pedeng jong kita ki bilor ki balapai bat balada pit mono ngi tarai ba omdon su mono ba pediang lane ban shimmi kita ki bilor lane yangi kita ki bilor ki balapai hendrei ngi ipat bangne bahadu kajing it kajong ublei kalong bahadu kata bu ublei doang la bang sasisin banlum yang abet yepi we bat ban pentemai dah kata kesenam ke bokordor ke jong Yesus Kristus hangi Kulit sibun menkit wapi la pensai ni hak tu kajing keli. Bangi skam kelas ni kala biang menyin perwai no hendreng aku ben keli pada pendap tu dan em kamat ka bapi ko banyak keren halar kane ka kuata ala halar jong kane kal nong ka banyak keren takas ngi. Tengah suka ban beteng na kajing keren jong i ban kit. Siapang gitu ki bilor pat larang i page syai kajing im jong David ngila ngiyo i ba ulalong syakum kita ki bilor ki balak pat. Ha kajing im kajong u. Handrai wala ulong makanau ta ki bilor ki balak pat. Handrai ngiyo i ba ublai udang pentamai biang i kajing im kajong David baru penon kam. Ya kajing im kajong David. Dengan nuksa hangi iway pa iway kalong ba compare wala ngilale kano kata kita ki pop ki ba ngilale handrai nginya pai show blay bat ublay un pentamai pat ya kajing im kajong iway pa iway Kubri sibun pendap ya kata ka mat ka PI te ko kimen para ki bahaying ki bahasam ki parlok bat kiwe pat ki bapet ya kane ka online worship joni ngit scam bakal along ka jingkir ku ya pi ba hendre la da pi kwa ya kata ka dor yang ka jing ya that ka ba pi kwa naduk ka mensim tunin pai show blay bat banyin play te ki pop ka ba nyila le kumba David ula play show blay ba blay ru ulong ubakloi ban map e ki pop jon David ba ukloi ban klet e kita ki pop ka ba David le kumju ru ukloi ban map e ki pop bat kita ki jing baklal ne ki jing palat ka banyi jupu sesi ya u bat banyin lap ya kata ka dor ka jing ja that to blay un kurku ya pi baro na kam taburam blay amen Kulit sibun ya pi barak langut nak bentak ke kelas bahasa tenat. Gitu ba uble unang yai beteng ban penungkam ya pi barak langut. Akan kapor ban penwai ke kelas ngin pai akan number jinrai news par ar. Hakane kapor ban penwai ka program Sabbath School nginyo ka jindoi penwai na ipendap. Tên pendam klik jing doi
Kupa juma meneng neng por sa sien pat kublai sibun try ke jing Donald Card ke jong me bat ngi ha kan ke kelas ke ba nilai simenta temen Donald Card kum jo bat ki para banget ke jongi ke ba lay ngap hala ke jong ying sem ke jongki bat kum jor ki perlok ke jongi ke ba ya sekeri lang bat ngi ha kan ke sngi temen Donald Card bat ki way men ai ki kemet ko kia le se dan le jongki ki bom dan ya kemet ko kia bat ngi duai ru ba men Donald Card bat ki bapang ki bastom bat kum juru ni duai nam ta ka jingseng ke ba arsin ban sim da i NG bat i iwan benta temen Donald Card bat kiru kenapa kila ban yasam ye khubar lomba ketin ke jong me bat kum juru temen nang yai kerkhu ye ki kat ba ki dang sakri yame kat ba ki singi ki dang wan temen suan ki jing khar pat jing na pot tar ma bri pop jing baro namba keteng jong Jesu ngi doai amen. Beli sibunyi pi barok kasab school jengi kalawai. Hakane kapor ngi khadi i lating kai bet iki para. Bayalam mi jingrai jeseng arsin.
ruai buram long ya ukpa. Buram long ya ukpa, batia ukon baliu bensim bakun gembala du menengkon mentaba junom kalong shamam jukun amen amen. Tungin pendam kli hakajing duai. A ublei kupa jingi ubah baneng. Ngi kuak ban ai ngu yami ublei ya kijing ku ki ba mi lathe halor jing kajing im kajongi. Kaktin jong mi ko ong ba kajing pen kre jong ka do nut kalong jong ubriu hanre kaktin ha uthelit kawan nami ublei. Ti try to ai ba kiktin mangi kren kanwan naga khet kajing isnei kajong me. Kurku yangi baro ki bayashim benta hala kijong ki yang kisam. Kamtam yanga bat idi ba wan sudor kat bangi playa ka kubor naga ketin kajong me. Pa ya mensim bakut halor jongi iwei pa iwei. To ai ba ketin kasentur jonga bat kajing perkat kadok nut jonga kinlong ki bala pedang sngoba hakmat jong me atrai. Map at kublei ya kajing palat jongi bangi pensongsi ya me haman lakasngi. Haka kerteng uji su ngi duai. Amen. Ublei sebetul ni pi baro. Ni biang sumha ya pi baro asya kan ni ka jingseng jungi ha kan ni ka sngi. Ni ai mo ya ublei bula ai ngi ya kan ni ka sngi ha ka bangla bandon ya ka jingya seng ka bakerpang ka ba lapan ya daki khna. To ai mo ublei on kurku yang ilang baro kat ba ni syukri ya kan ni ka sngi. Mentang ngin yo ya ka jingwai sedang na ila tengkai bat para jong i. Kajungai bikin ruai kadai we are called. Yangi lajiat balakhat. Ngide ki kon jong ublei. Ulakhat yangi iwei pa iwei na kabenta kam jong. Hadian jong ne kajung ruai ni khat ya iwan mi pen kraw. Bain ai hangi ya kajung pulis dang. Bat hadian kata ni kerpat ya i bain ai ru ya kajung duai sedang. All
Aku beli sebutan yang pi barok. Kajing please dang mentak sengi lasim nak kesiti upol. Ka koren san kanyo. Kum tala dau ru udan kris ulong ujing tau bertemai. Ki ru ki barim ki ladono hakmi ki barok ki lajialong ki bertemai. Tung ini doai. Ublay ukpa jungi baha beneng kwa ban aingu ya me ublay ba me la penun kam borba ya ki hemen jonga haba ngin syakri ya me haka kelas atrai mela khot yangi banyalam ya kajinga seng hakane kasngi sabaton kumba mela pendon kam ya udebit umoses usamuel ngi duai ba men pendon kam ru ya ngi iwe pa iwe nadu ki ba ai ya ki jing ruai jing duai bat kam tam ngi duai ba men pendon kam ya iwan benta bat di bawan sudor ki ban saya sam ya ka kubor na ki kten ki jong me ngi duai ba men pa ya umensim ba khut ujong me halor jongi iwe pa iwe kumju gru ki badan ha la ki jong ki yeng ki sem ngi duai a blai ba men map ya ki jing palat ki bangi ju pensngosi ya me barabor bat sngo ya ki jing duai ki jongi namar ngi ngo ngi pan ha ka kadang jisu amen. Mentangin pediang ya kajing belsho, berhak juk kapor, ngin yo ya kajing wai kepang na ina iban bed sweetly. Because of who you are, I give you glory. Because
jing kru na uble ni yo ba hagen kan ni ikut par ikrau bor nong sit ba in ai ngi ka jing ruai na punta jing kan show jing kru na uble ni yo tonin ai no ya umaro ya ropiru ki agel kun yuk bakun ban mensim bakun amen. Tung yang paling kikli ini dua yang banta kijing sel. Au beli kupa jungi bab neng kat nong adap da ka mesjim jong ada ka jing men ba mela ayangi sa sistinia ka ne kalat panya syakri ya ka kerteng jong meleng ba ka ne ka online worship atrai ha ka ne ka puar wan sa ka khat ka jing is e ka jong me da ka mesjim ba sngoret kat ba ngi sngo ya ki jing kerku ka ba mela the ha ka jing im jongi ka ba hala kasngi kukpa ngaduai kat bangi pai ya ki jingken show bad ya ka ba ka wena washipo ha ka ne ka step ngitip atrai ba ka dei ka benta ka jong me kerku ya baro ki kun jong me ki badon hala ki ying ki sem ayaki ya ka spa jong ka jingkot jingkia pendap penbiang ya ka jingdon kam jongki bahala kasngi kerku ya kini ki jingken show bad ya kawai na ka bachi pau inge ya me atrai to sngow ya ki jing duai jongi bat to map ya ki pop jongi haka kerting jusu ngi duai amen. Shwa bangin yo ega kubor na iwan banta siem le bat i di bon siu dor bla enta pat ngin yo ya ka jing pule ya ka khot bible na ina Nathaniel Alisha ikrabor bat idami Ar koren nenong kebasan dekat bahasan bad ulayap ru naka benta baro ba kita kiba imkin imshu haladehi henry how uta uba naka benta jongki ulayap bad ulami ipat Sithi upol sakinong rum kalenong kabakat ar kadekot kabaar bato wat pensrem ringkat yalade wat kapertei henry to penkeladur no yalade ken da kajing penthamai ya kajing mut jongpi kenang bapin yo tip kalong kumno kamon jong ublei kaba bha bat kaba penbha e bat kaba janai de Apri nak kasih pol jaki arkoren nenong ka ba saur kot kan reu namar kata iman tatsu rela kalong uta ubah uta ubre ubah habar jongi ulah nanjat penpan ubah po jongi ulah nasat ala kasngi kanyo namar kajinya jar pasting jongi ka batang sibet kala nang pulo yang ngina ka banta jongi bankia ya ka buram ka papalat de bat umum jukut Ningkong Petrus nong ka baa dekat bakandai ka ong Andre nabapi pilong ka kenja balajit ka jinglong lingdo ba kenja sim ka jat benru ba khuj upat lang badai e la ujong hi bapin dayo penpau ya ka yaki jingbha jong uta ubala khot ya phina ka na ka jingdum sya ka jingshai ba phla jong u enta pat ngin yo ega kubor na iwan banta siem le bat i di bon siu dor bla
Kublai sabaton ya pi baro ningkong ning syap ngai ngu ya ublai ba ula ayingi ya kane kalat bangin yo pan sakri lengba ko online worship kajongi kat ba pidang ya pet hala kajong ki yeng kisem ya kajing seng kajongi ngakerpat ya pi ba pin ya bu ya kajing jing duai naga benta jonga bat ipar lok jonga idi bawan sudor kat ba ngidang ya sam ya kubor kajong ublai syapi kamat pedeng kejonga mentakasngi kadai syapang uji su upen khia ngi im ha ka perthei ha ka babaro ngi kwa banlong ki ba phe na ki wei pat henre ha ka jing shisha ngi le ya ka ju kong ki khun uble ya ngi lakhot banlong ki ba phe ban ya ka ba ka e ka perthei ka khami lenti kam mut bangi long kan sha henre ban ya sam ya ka jing sbun ka jing it bat ka jing keluit men sim bat man sut nhau ya ki wei ublei ukhat ya ki khanna ban long ki ba pher khnang ban long ki ba pher ni dei ban long ki ba thamai ha ukris kamut ban bangi dei ban sha ya ujisu ba un pen kelayangi na ke e ka bangi long sha ka e ka ba ukwa yangi ban long hato pi julet ya kundu doktor hoi bun nangi julet ha bangim snowshat ngilet banyo jing sumar ki doktor ki don shubun ki tiar ki ba ki pendon kam haba sumar yang ki nongpang lane ki bastom ngadan hangne katu kat ne ki tiar tungin pet phi itu ne em yaki une ude u thermometer uba ki doktor ki test se ka jing shit jong ki nongpang une pade ude u syringe uba ki doktor ki ai inject ya ki nongpang kane ka ka machine ki ba ki doktor ki tho ya ka bp jong ki nongpang haba ki tho ki haban sop ya ka ti bat banta untuk te doktor ula bantip ya ka bp jong ki nongpang barok kini ki tiar bat hooi dang dan bun ki tiar ki ba ki doktor ki pendon kam haba ki persyang ban yarap ya ubapang ne mensau anda kilalap ya ka jing stom ki ai jing sumar bakin kot no ka kubo jongi ka de chupang ujisu upen khia ya ka jing ethu khana la shem ha ka gospel u marcus nang ka basan dukhat ba arpisan hado la kusau hang ning shem ya ka jing ethu khana ka briu ka balapang kha arsnem ladan ka we ka briu ka bala pangmi snam na khat arsnem let ban sumar sha ki jaka hanre kam shim koi kala penlut ye ki jing don jing em jongka bat jing pang jongka kam shim koi ha ka we ka sni kala yo sngosh pang ujisu bat kala let ha pedeng uta upat ba belin bat kala ong haladehi bala dangan suyok ta ya kajan ujisu ngan sayok ya te kumta kala let bandrung hapdeng upat ba bat kala yo pan kta ya kajan jong ujisu te kumta hi kata kajing kersoy kastam jangka kalar ngat no bat kala syam ba kala yo jingkot ha kamet jangka te ha kata kapor ujisu ulakali ya kisenran jong u balakta ya ka janjonga ti kisenran ki ong ba kat ni upat ba belin ubun kumno mekeli bakta ya ka janjonga ti hakat kata kapo ujisu upet setu ulapet ba manu balakta ya ka jan ke jong u hakata kapo kani ka brio kalawan hakmat da ka jing knyu ba ka jing ting kala damungan hakmat jong u bat kala yathu ya ka e ka ba shisha te utrai u ang ka jinge jong pha ka penkhia ya pha to khi le da ka basuk bat tolong ka balakhia na ka jing sitom jong pha haba kani ka brio kala kan du yo jisu kala long ka ba pher ka ya ka la penkhia na ka jing sitom bat ka jing jinjar kala kenen bat kta ya jan ko ujisu bat habaka kta kalong ka jingta ka bapher ban ya ka jingta jong kipat ba ka jingta jong ka kalalong ka jingta jong ka jinget
namar ka jinget ba ujisu un penkhia bat ye ka jinget jongka la pendan buram ujisu uyarap ye yang ni ru bangin yokhya kamat ka baar kadai shapang ujisu umap yengi sakawai pat ka jinget hu khana jungi shapang ki kunhun ki shikunhun ki brew ki bayarap ya uparlok jengki ban kendu ya ujisu ha ka rukam ka bapher bha la shem ha ka gospel umakas nong ka bar puwe gud khat ba iwe ha do khat ar hang ne ni shem ba ujisu udang hikai ha ka snong kapernam ujisu hikai ha ka we ka yeng bat ki brew ki lewan sibun bat ta ka yeng kala khap nya bha ha do saba kini kisau ki brew ki don uparlok ubam la banyat kitip ba ki don kam ban penpoi ya uparlok jongki sha ujisu te kila yarap ya u yara ya u ha kasilya sha kata kaying onda kila poi hangta kila shem jing jar ban rum ha kata kaying onda kila poi hangta kila shem jing bakim la ban rum namal ka jing bun brew hanrei kata kam shim pensange ya ki don ka jinge ka bakrau kila ra ya u shalor tunum bat kila liat ya tunum bat kila penhiar ya u hakmat ujisu haba ujisu yo i ya ka jinge jongki ujisu ula ong ha u bapang yap silyang kun ya ki pop jong me lamap ujisu utip ba ya ka jingmut une ubrew utip ba udon kam ya ka jingmap day nakata ka daw uong ya ki pop jong me lamap hanrei don na padeng kinong to kiba syong hangta kila perkat balay ba ne ukren ben blay hanrei ujisu uong balay ba pia perkat ya kine ki ai hapo ka donut jong pi ka ai ka bakam suk ban ong ya ubapang yap silyang ya ki pop jang me lamap bato yeng no joj bat ra ya la ka jing thia henrei ngakwa ba pintip ukun ubriu udon bor ha ka khando ban map ya ki pop te ulo yeng no joj ra ya ka jing thia bat let shing te uta ubriu ular yeng ula shim ya la ka jing thia bat ulayat nakmat kita ki briu bat kani kala pelungo ya ki bat kila yaro ya ublay ngangit scam bakani ka kubor ka ai jinkermen ba ujisu ula ban penkhia yangi to ai ba ublay unkur khu ya kani ka kubor bat bangin ya sikmat ngan khot ya iflin ban ai yangi ya ka jinkren Kublai sebeton ya pibaro nga ko ai kublai ye iwan benta ya kata ka kubor ka bas ngutenat ngangit bu blai unang pen kam ya i kat kis hakis ngi ki banwan te kumbangi i haka kubor dan kini ka beriu ka belapang mi isnam haduk had arsnem bar habangi pej menta kisngi badan kini ka klam covid-19 menta dang dan arsnem buun ki beriu ki bal asyam jing ki ba pher dan naki ki ba syak penlaj naki kam jong ki dan naki ki bal adan ki ba yaklat naki bait bathon jong ki ba kalong ka basir khai hendrei kumha kini ki por kadai ka por bangin dan ka jingit scam ka ba kraw bangin la ban yai lang ba kani kum kini ka beriu ka ba pangmi isnam khalar snam kadan ka jingit ka ba khlan ha ba haba ka kata ya ka janjang ujisu ka khia hamar hang tohi bad ngiru ladang idan kata ka jingit scam ka ba kraw kum maka hoi ngimla ban kata yu jisu hanrei ngila ban kata yu jisu lengba ka jing duai bad ladang idan kata ka jingit scam ka ba kraw kum kata ka kanthai wat lada ka deh ka jing duai ru ublei un penyarap yapi yanga bad barok ki beriu haper sai ula ban pensuk ka jing im jong pi ula ban pendan kam yapi ban ya ka buram jong u ban ya sam ka ktin jong u shiki wei bad kumbangi asngau na ka sabat school jongi ublei ukoloi ban map iki pop kilat kirengkang jongi namar ulong uba bad uba jai bad
kumta ladangi pla bat ngi pai shu ublei un yo sngo bat un map ki pop jingi pet yakan ka bandage da phila ban tho ki ki ba penjenjar bat lani ki jing pang ki jing jong pi hakan ka bandage ki pin tho Henry ba phimla ban tho hane tho aki do no jong pi bat IT sha ublei bat duai ba ublei un yarap pi kumba ulapan kia ya ka tuka kenthei ka balapang mi snam khat ar snam hoi dan nangi bala ban sngo ba ngila dan ki jing ki bala krau ba wat ublei unumla ban pen kia Henry kata kam dei ublei udai uba klanbor ba ubala ban le baro ladangi dan ka jinget ka bas kemat ka bakrau kat kata ka kenthei te banyat chikmat hakajing sakri jungi mentaka sabaton ngan IT no ka por syai dibawan sudor ban ai sakawai ka kubor naka ktin ublei dibawan sudor ide ikun ksiu jung i pastor but i Mrs Karbeteng but ide ru i kena i basngutanat ban tem bat ban ruai haying mani but ide ru i bas bakloi ha ban sakri ublei te klam na pen slam syuk ka por ngan IT no syai dibawan sudor Kublai sabaton ni pi baro ningkong aku aban aingu eu belai bola ayangi kane kasngi sabaton ka ba itnat aku aban aingu eu belai bola ri la sumaringi la pan laj ingi nagi ege jingja ki basneu la ayangi kamet ka basaj ka bakoj bakia hakane ka tayo baro si tayo aku aban aingu ru eu belai bola ayangi kane ka wepat kasngi sabaton bangin mane ya u aku aban ai kublai parlak jongai iwan benta balaya thu ingi ya katu ka jingi thu khana ka basngu tenat tu ai bau blei in kur khu ya pi kat ba pidang padan kam me kasap na ka benta ka burom ka jong blei sho bangan ya chakmat tungin ya pai tungin ya dem ki khle ban ya pai su blei ka jing doi ko khpa jingi ba beneng ko aban ai ngo ya mi banglayo ya kane ka por ban mane ya mi ha kane ka por aku aban panbor na mi ban pha yu mun sim ba khoi hapo ka do not ka jongi bat kham tam menga bangan ya sam ka ktien ka jong me ngalong tang ka khana ka sakri ka bret ka jong me to ai bakani ka khubor kan long na ka benta ka burom ka jong me to khta e ka do not jong kitu ki basngap e kani ka jing seng atrai to hikai yangi bangin le e ka badai haba ki ki badan saudong jongi kim long ki babet kurkhu gitu ki bapang ki basitom to pen koj no ki kta map ki pop rangkang posusi me barabor ngingu ngidam ni pan haka keteng ke jong me jisu amen ko ki paralok ki bahayeng ki bahasem ki paralok ki bapet ekane ka jing yeseng ngadon ka wei ka jing kali phi hatu pi jisu tenat ban khwai do hoi ngalong ka khna ka bang so tenat ban khwai do i edu i anti bat i para jongai antom ru kisung tenat ba ban khwai kadan ko ke singi edu i aware yang aban let khwai te i khot yang a tengala let lang bat i tingila let da ka jing kemen bat hakata ka singi nyayo do kha shibun ba bat ngila so tenat bangila so kemen banyayo shibun ki do kha anda lajan mi tingila yawan phai no shaying bat ngila ya shet ya kita ki do kha bat kita ki dok kha kilong ki babang ba bat kadon bat kawai ka singi iklam yo watang kawai ka dok kharu nilas nguduk mensim nilas ngususi namar bangim yo watang kawai ka dok kharu bat long ki nong tong dok kha kam de ka kam ka basup kamat pedeng jonga menta ka singi ka dei ujisu ukhot yangi tungin ya phai sha ka ktien ka jong ubulei sha umathaya sau khat phra hadu arpuar Kiktian ki baong kumni. Haba ujisu uyat harut kaduriau Galilaya, ulayo i armut shipara, usiman ya ubakhot u Petros, bat u Andrew upara jong u, bat kidangnya bread ya kajar hakata kaduriau, naba ki julong ki nongtong dok ha. Ula ong te haki, tu ali nadin jonga, tengan penlong ya pi ki nongtong bril. Kumta haba kilaya i no dak ya laki jar, kilaya bot ya u. Te haba ula let no nangta ula yo iya arngut ki wei pat kibad shipara u Jacob
ukhon usebidi bat uyo anis upara ujong u. Hakaling bat usebidi ukpa jongki. Bat kidang yasna ya kejar jongki. Bat ulakhot yaki kiru de habakila no dak yala kijar bat ukpa jong u. Bat ukpa jongki kilaya bud ya u. Kumbanga ong epi banlong kinong tong dok ha kamdei ka basuk. Nga ngalong tang kanong khwai. Kisenran uji supat kinong tong dok ha. Nga khwai dok tang ha kapung. Kapung pilatip hi kapung kamdei than kapung kabahe. Te kisenran uji supat kia tong dok ha kaduriau. Kaduriau te kalong kabahe shisha. Bat kalong kaba itrim bat kaba ima. Shumut ngadon kajing per banga khwai dok ha. Shumut kadon ladadon kajing shit jong kasi. Ngala banwat jaka ngala banlet jaka ka badum. Shumut dahap uslap ngala ban syong hakaying trap. Lane ngala bandon ka syatri. Lane ladade banga shit palat kasngi ne dalawan ka leer ngala banlet phai syaying. Taperkhat pat kini kisenran uji su ladaki don kajing kajing wan jong kabasit kasngi. Kinumla banlit wat jaka namar kaduriau kalong kabahe sabaki syong hakaling. Kaling ru kalong pilatip hi kaling hendai kalong kumnu kalong kabarit bat kaba ijinjar bha ban syong. Bat dakawan kaslap ru dakahap kaslap. Kimdan syatri ku benta menchua por hendai te patjudan syatri ku bangidon ngi menta. Lada kiking klik ru kimdan dawai parastomol ku bangidon bangi menta. Takada bantong dok ha kamdei kakam kabasuk. Haba kisenran kidang yatong dok ha harut kaduriau Galilaya. Kirayo iya uji su ba uyaj harut kaduriau Galilaya. Ula ong te haki to bud yang abat ngan penlong pi kinong tong breu. Kilaya no dak yala kijar bat kilaya bud ya u. Let's say don na pedeng jong pi menta ki baya tre sorkar ki ba tre business. Lada don ne ka breu bawan khot ya pi ba pim itu. Lada ki wan ong ya pi to wan bud yang ngan penrus pa ya pi. Lane to wan bud yang ngan penlong ya pi ne kas em jong kari India. Hatu pin bud kajubab kalong em. Henry ujisu udang khot ya pi bat yang hadu menta. Balai ba ukhot kajubab kalong ban ai jing kermen ban ai jing pen em ban ai jing pen khia ban map bat ka jing kala. Hatu pim kwa kini ki e baro ho ni kwa. Hatu pi layos ngau mene ba i parlok jonga i iwan benta ilaya thu ya pi ya katu ka jing thu kana. Chapang katu ka kenthe ka ba pangkhat arsnem. Banyo pangkhat arsnem kamdei ka basuk kalong shisha ka jing jinjar. Katu ka kenthe ka ba pangkhat arsnem ka kta ka kejan jong ujisu kalakot. Tang na ba ka kta ka jan jong ujisu kalakot. Let's say menta don na pedeng jong pi ki bapang ki basa hospital lane ki bakerdo kamtam makane ka por lockdown menta. Khot ya ujisu kta ya ujisu kta ka ktin ka jong u duai sha u te unsa jubab ya ki jing khot ba ki jing duai ki jong pi ngalong tang ka khanna ngamla banle pi ne ban pen khia ya pi ngamde ka doktor ne ka nurse te duai sha ubelai bat unsa ya rap ya pi tungin ya phai biang sha ka ktin ka jong ubelai sha uyo anis lai khat nreu iktin ki ba ong kumne na ba ublei ula it kata ya kaperthei kat ba ula ai tino yala ukhon bala kha marwe ba u ei ru ubangej ha u om jatshu henrei unyo ka jingim bam jukut na ba ublei shim la pha yala ukhon sha kaperthei ba un penrem ya kaperthei henrei ba un penim ya kaperthei da u kaktin ka jong ublei ka ong na ba ublei u it kata ya kaperthei tang ya ka Jerusalem ne ka Judea henrei ya baro kiri ki badan hakane kaperthei wat ya kane ka khasi jantia ka jongiru hatu phikwa ban kata lane ban ko ngo
ia kata ka jingkhot ka jong ujisu hakane kasngi syabangan penkut ia ka jingkren ka jong apa bani thu ipi ia ka wei ka jing thu kana ka bajia shisha ha usnem khat khandai spa sampu khandai ha rewils ladan ni kata ka jing KM lane ka revival ba kila pha ki missionary ki jongki shakeleng saudong jong kane ka perthei banyalap ya ka gospel ka jong ublei bat kita ki missionary kila ya pai shakane ka shnong ka jongi shakane ka Meghalaya kila ki missionary kila pai shaka than jong garo bat kila ya lap ya ka khtien ka jong ublei hakata kapor ka garo kadang hap hakaput kasam jong ka asam tamba ka basngusi kalong ba omdan manu naki ki bakloi ban bot yo kata ka jingkhot ka jong ujisu tamba ka don tang ka wei kalong yeng kata kalong yeng ka dei kalong yeng jong unok seng kila kloi bat kila kut jingmut ban bot yo ujisu henrei hadin ba upadiang ya kata ka jingkhot ka jong ujisu unok seng udon yo e ka jing ba hakashnong bat na uni u tribal chief ujong uni u tribal chief ulaong na unok seng hatu melakloi shisha ban nget ne ban bot e kata ka jinget ka jong me lada mem e ka ne ka jinget ngan penyap e kini ki khon arngot ki jong me unok seng ulaong ngalakot jingmut ban bot yu jisu ngan om phaidin uni u tribal chief ula pha iki sipai ki jong ban siat dak khnam yakini ki khon arngut ki jong bat kita ki khon ki jong ki layap tribal chief ula ong haunok seng hatu mendang bot ikani ka jinget ladam mem kentat ngan penyap sai kalok ka jong me unok seng ula ong kiwei ki kentat ngau mare ngan bot ngan om phaidin uni u tribal chief daka jing bitar ula pha yakini ki sipai ki jong ban penyap sai kalok ka jong bat kata kalok ka jong kalayap uni u tribal chief ula ong beang ha uni unok seng hatu men om kentat ikani ka jinget ada mem kentat ngan penyap saya me kumbangan le yaki khon bat yakalok ka jong me unok seng ulan jubab kadin pna haswa kaperthai shadin ngan om phaidin ka jinget ka jing ko ngu ya ka jingkhot ka jong ujisu ya unok seng kalakta ya bun kibreu hakatu kapor bat hadu ya kani ka juk ka jongi mentaru bat wat yang ngar kumju habanga perkhat ya ka jingai ne bat ka jing scam ka jong unok seng kalawan kawai ka jing keli hanga bah hatu ngikloi ban pediang ya ka jingkhot ka jong ujisu hakani ka sngi ladadon na pedeng jong phi ki ba pediang hatu ngi scam kata ka jingkhot bat ka jinget ka jongi le se don na pedeng jongi ngitlot ya ka jinget ka jongi nakadaw ba ngidu banwan ni syakayeng ka jong ublei lani ngidu banwan syakajing ya seng lani le se don nakadaw ba klat no ki bahayeng ki bahasem ki jong phi bat phi don ru haki hospital bat phi kendo e ki jing bat ki jing kerdo ko ki paralok ngalong tang ka khana amla banyarap ya phi henrei tu khta ya jisu panbor na puli ka khtien ka jong ba ka khtien ka jong kan ai bor kan pen im kan ai men sim kan ai jing kermen yang i wei pi wei ka jingwan jisu kalong ha ka jing khang tungin pediang ye ka jingkhot ka jong ujisu tungin yang scam ya unong penim ujongi to ai ba kani kan long ka jing duai yang abat ya phi to ai ba uble in kur khu ingi wei pi wei nakabanta ka burong ka jong uble amen te hakani ka porpat ngan ai no kapor sya imis karpran yangi lakhot syatuju
ka jingkhot ba Jisu ula ai haki senran ka jingkhot pan pensapriang ya ka gospel ka kubor ka jing e ka jing ai bat ka jing kermen ka de ka kubor ka de ban yar ka de ban sapriang ka de ban kot shakiwe tungin ya pej menta kumno ka ni ka kubor ka yar hang ni gin pendan kami ki dok ha namar ha ka jing itu khana ngi i ba Jisu khot e ki nong tong dok ha shubo wei breu la yo snow pang Jisu ula pediang pada ka jing im jong ula pen kala namar bai ula pendap da ka jing e bat ka jing ai jong ublei ulait ban yatho yaki wei ulait ban yatho saya iwei ban menta ngindon arngut ke bayo snow ya ka kubor bat kini arngut rukum ju kilit ban yatho saya kiwei bat menta ngindon saungut ke bayo snow ke ba pediang ya ka kubor bat kumta kini ki saungut ru kilit ban yatho ikiwei bat naka saungut ngindon prangut ke ba pediang ya ka gospel ka jing ai bat ka jing kermen na gini ki prangut le ya thu biang se ki we pat mentangin don khadan reungut naga khan reungut ka lai pu arngut ka nriu pu saungut pat kum ta ter hagani kur kam ni la ban sno thu abang ya thu ye ki we kubor jong u Jisu ka yar ka sapriang pat ka kot shaki we kata ken ka jingmut ban long ki nong tong brio haba u Jisu bukat iki senran jong u wong tubo dia ngan penlong ya pi ki nong tong brio namar beki long ki nong tong dok ha u ong ya ki kan penlong ya pi ki nong tong brio pada ka jing koloilan ki na buat ya u haga kubor ka bangela yo snow menta ka sngi ngiyo i ba u Jisu u penkhia yangi med bat mensim map iki pop at ki jing palat jongi nang ta usa khot yangi ban bud ya u khot yangi ban tre ya ka kam na ka benta jong u kalong ka jing khot ka ba phala ka jing khot ka kam ka ba kentang ka ba khoi ban tre na ka benta jong u khnang ba ya kiwe on pen em habangi ya thu ikiwe kiwe pat kis ya thu pateng bat kumta ka kubor kanang roy kanang yar kanang kot shaki bobot ka Bible ka ong ka gospel kan lek na ka ying jongi shaki nong red shaki nong ba bat sha ki bakut jong ka perthei jingkhat kalong ya pi bat yanga bat ka ka jubab jongi ni ai ngo yo ble ya ka kubor ka bawan changi na iwan bentas im lie bat idibuan siudor bla to ai bo ble unang ka khuya phi kat ba phi sakri u na koi ka por sakoi pat hakni ka por pat ngin yo ya ka jingwai na i di bawan siudor wan mi pen kraw wan damye Jessica bat iwarli habang ijiet ban long pi kristan kibreu kin yo i yangi bangi long gi bapher Hadian kami ka jingwai ni kepat church pastor ban ai ngi ka jingwai penwai. When we choose to be a Christian, people think we're odd. Just clap your hands and stomp your feet and give yourself to God. When we choose to be a Christian, people think we're odd. Just clap your hands and stomp your feet and give yourself to God. Yee-haw, yeah we are different. Yee-haw, yeah we are unique. Yee-haw, yeah we are different. Yee-haw, yeah we are unique.
choose to be a Christian, people think we are strange. Just swing your partner round and round, let's praise His name. When you choose to be a Christian, people think we are strange. Just swing your partner round and round, let's praise His name. Yeehaw, yeah we are different. Yeehaw, yeah we are unique. Yeehaw, yeah we are different. Yeehaw, yeah we are unique. When we choose to be a Christian, people see us new. Just wave your hands up all around, right side me and you. When we choose to be a Christian, people see us new. Just wave your hands up all around, right side me and you. Yeehaw, yeah we are different. Yeehaw, yeah we are unique. Yeehaw, yeah we are different. Yeehaw, yeah we are unique. Yeehaw, yeah we are different. Yeehaw, yeah we are unique. Yeehaw, yeah we are different. Yeehaw, yeah we are unique. Yeah we are unique. Yeah we are unique. Tôi chỉ cần tiền xóa bằng nghìn bedem như kli hak jing duai ngak kwa ban ai kublei ya ki long yeng long sem jong ki black family ki bala ai ngi to jing duai pen wai ka bang we are different pilong shisha ki ba per mdei tang pi ki barwai henrei baro ki khna ki ba ya lam la ne ya ka jing seng jongi hakane ki sngi ba kan tang khoi ki jong blei ka pendap ya ka do not ka jong ada ka jing kimen hatu pi ki badan hayeng hasem kirang ba ki long kumi long ma hatu pim kemen ni kemen dei habayo snyo habayo I ki khon ki jongi ki yalam ya ka jinga seng tengar na galiang kapalang ni duai bo blay ni ai teng ban kerkhui pi baro ki khna ki bala yalam ya ka jinga seng na do ka sab school hado ka jinga seng arsin klem de la banjer kerteng ye pi wei puai bar kum juru ye pi ki long kmi long pa ku blay shibun ba phila plut por ba wan bo ki khon jong pi ban le recording ban hikai ki halaki yeng ki sem ki jong pingatip ban hikai krang ba kam de ka bas ba henry ban hikai khna kam de ka basuk henry phila prasang kat ba phila ban yelam ki hakalanti ka jong blay ka ne ka jing yelam ka jong pi kan sa ak jing mut jing prakhat jong ki tad hado pa ki dang rang ba ban ublay in kerkhu ye pi baro ba ka long yeng long sem jong pi kam tam mi pi ki khna baro kublay shibun ki ba pe hakane ka por bar kum jorung ko ban ai kublay ya ki nong yelam jong ki khna hakane ka balang jungi hang ni nong po ya Mrs F Carpran bar kum joru ya I Miss Rikanti ublay ka jingsuk un ya kerkhu I pi un ya pedan kam I pi hakane ki sngi ki por ki badang wan ru ta kane ka por ban punwai kane ka jingslok jungi hakane ka sngi ba ka tang khoi ki jong blay tongin le chublay in pedemila ki don not bar ki jingmut chi perkhan bar ngini duai tongin duai ablay ko pa jung yu bahab neng long ko khoi kerteng jong me long ko mon jong me hak ndeu kum bahab neng kat no ko pendap I ka men sem jung ida ka jingkmen mar kaktin ki jong me kong a tribe ki khon ki dei ki jingyo kan ti ki jong me try ban ngiyo I shisha bam ta kas ngi mela pendon kam borba ye ki a try ka burom baro ka lech shame ublay ubelong nong pen imban no sis pa jongi kurkhui ki a try baro ki khna ki bala ai bala shakri ya kerteng jong me hakan de kasngi pendon kam ki a try hadu ki ne kasngi ki por ki banwan rukum jo ngi duai me blame in ai ki ke met ko bekhya min ye dai ki ne kijing kijing ma jing stom ba ki de bani ke do khnang ba ha ko ke sngi ki ne ki khon baro ki jong me a try ba kin long krishot nam ta ka kam ke jong me nam ta tin ke jong me nam ta ka gospel ba khatam kham tam nam ta ka balang jong I hang ne hanong po ta try ba punwai no ke ne ki jing slok jong I ha ke ne ka sngi ba ka tang khoi ke jong me blay ka sabaton
to ai ba kajing age ba jong me blai ku pa na bom jikut chubom jikun kajing ai e khon ba marwai jong me Jesus Christ lem ba kajing slok jong sem ba khoin to ai ba kine ki lai huai jing long blai kin yai pteng bandar kal lem ban yu wai puai na do ki hep ki barit hado yangi ki long be long pa da dom ta hado tak sngi gi jun wan arsin ka jong me Jesus amen ngakwa banai ku blai pi baro ki ba ya shakri ran kat ban ni ha kani ka sngi angai skem bakala long ka jingkat khu ye pi wai puai ngam ardatin ba blai la pendam ye kedok nod ig jing mut berkat jingi da kakten ba de khu bor ka jong o tena ka liang ka balang ni yai weri pi ba pi ai pteng ban ye shakri jong bat ran kat ban ni ha kani ka tayo ka ban wan kum jo tat hado ta ka por blai un yai ya dai pi ba don kan lem bar ka yeng ka sem ka jong pi wai puai nam ta ka burom ka jong o amen